Baroh ba la ïohi ka jingjia ïa ki arngut samla kiba sngewsih. Ka dei accident kaba i shyrkhei haduh katta katta ba isynei bha. Bapli na ïing phi la pyntip ïa ngi kum sorkar, ïa ka kamram ïa kum sorkar ba leit peit bapli khamtam khun samla jong ngi te mo. Te katkum ba long arngut baroh ki don hangto. Te tu kawei ka la kham stable, ka la kham aïu. Te tu sa iwei dang long dang kham don ha ka jingshitom ba kham jur. Ngi na liang sorkar ngi la ong ngim lei lei, ngi buh jingduwai bapli baroh arngut, ngi don lang bad ka ïing ka sem ruh hi. Te wat ïa ka jinglut jingsep ruh, ïa ka jingjia ki baroh khreh ki sma ngi khlieh mut sorkar hi baroh khreh. Em, ïa kane ka don ka section bapher hi na ka transport kumno ban leh kiba leh khlem akor. Hynrei ïa u driver ba accident tu ka miet hi, ki police ki la kem ïa u, ki la don hapoh ka custody hi. Te kitu different section ada. Ba khlem kot kali don ka section, ba ïa kali por bike don ka section, ba ïa khlem don ka section, different section ada. Ang ka aiñ kan shim khia ïa baroh. Ngi la shim khia ha kaba dei ba kane accident very, very serious from the government side. Em dei ban ai jingïap, ngin kan shu lut ka sorkar baroh jinglut ha kaba dei ba kane arngut. Te ngi shu shu ngi la ong la ïoh kumno kumno. Ïoh kumno kumno. Ka jingpang kaba kham jur shu buh. Hynrei hadien ar lai sngi kim lah sumar hangne, ïa kata ruh refer noh shabar, ngin kit khlieh mut sorkar. Okay.